Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. U Myntri ba dei peit ïa ka tnat bording ha ka sorkar jylla, u Abu Taher Mondal, u la kren shai ba ka jingpynmih ïa ka bording elektrik na ka wah Umiam ka lah ban poi haduh u pud u sam ban hap sangeh noh lada ka jingtyrkhong jong ka mariang ka dang ïai pdeng beit kumne. U Abu Taher Mondal u la ong ba ka don ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingduna um ha ka wah Umiam, namar mynta u snem ka um ka duna palat haba ïanujor bad kiwei pat ki snem. Kumba ka long mynta, ka um kaba don ha wah Umiam ka long tang 3165 phut, bad ka dei kaba duna tam namar ka jingdonkam ban pynmih ïa ka bording ka um ka dei ban don 3170 phut. Bad lada kane ka nang ïai pdeng ban duna, ngim banse ban hap ban pynsangeh noh ïa ka jingpynmih bording elektrik ha wah Umiam, u la ong. Ka ju don ka jingkheiñ ïa ka jingdon ka um ha ki dam ban lah ban pynmih ïa ka bording elektrik. Hynrei lada ka duna ïa kane ka jingkheiñ, ngim banse ban hap ban pynsangeh noh ban pynmih bording. Kumba ka long mynta, ngi dang pynneh kumjuh bad ngin hap ban shu kyrmen ba ka jylla kan sa ïoh slap noh, namar la dei artat ka aïom slap.